Nagaliang jongka Good News TV kasi janta Presbyterian Synod sabngi ngi ai ku blay ya pi ki para bangai bi ki perlok ki prajor ki pramensim ki pakodor ki baju sultanat banya syakrilang lembat ngi bat banya syak skor nagaktin ka jong blay manla ka step tingai ku blay ya pi baro kat ki beadon hagani ka por ban syak skor kaktin ka jong blay haka ketang juk try unong pen im jongi u Jesus Christ ka tien ka jong blay ka bo blay labu ka dok no jonga haka ni ka step kalong na ka kitab sam ka long ka balai pinyo ka khot ka ba ar pulai hadu ar pusaw kitab sam ka long ka balai pinyo ka khot ka ba ar pulai hadu ka ba ar pusaw ki kintien haka ni ka tien ka jong blay ki ong kumni ya ki jingya ubriu la pen scam do try baru sgoba ka lenti ju lo hab ru un pen kelon khoj ya u nabau try u kersyani u dala kakti kata kalong ka benta kaktin ka jongblay i kwa banya puson lengkot hagani ka step syapang ka jingya lenti ubriu ki para bengai bi au try ki perlok ki prajor haka jing im jongi kum kibriyo ni ha banya ye galenti teng ka basuk teng ka bakalan teng shibun ki jing syam ki jing kendu ki jing tenju ki bangi de banya haka jing im jongi handrai kan kaktin ka jongblay lemba kan kitab sam unong ruai kitab sam upengkan mau ba man la ka wei pakawai ka senjam ka bangi ha banyat kolong ka lentiyat ka bawblay ula sandur ya ka jing im jongi malakasi makapor barkai ka bangi de banle kolong bangi de ban shania bad aitilut shautrai yala joga jing im ka bangi de banyat hangni hasla perthai kani ka khot nagani ka kitab sam kolong balai pinyo khot ka ba arpulai ta apusaw ka penkan mau yangi berkepen pau ya gajing scam ha gajing im jongi habangi ya lemba ka wei pa ka wei ka senjam lembat utrai unong pen im jongi Jesus Christ ya gajing ya enti jongi lapen scam do utrai kata kalau kebaning kong di mas ngotu bagajing ya enti jongi lapen scam do utrai unong yalam unong kedaw lenti unong pen i ya kalenti ya gajing im gajingi bar kalenti ke ba u kedaw kandai kalenti ka basniu ka balak banyalam sakji ek gajing bakala hande kalenti ke ba utrai u kedaw kadai kalenti ke ba bha kawai pakawai ka senjam ka bangiyat lenti ya gajing im jungi kibriyo ngide ba sotu ya ni kawai lapan yat daw blay namar bola penyat doblay udep bah usno thu bah ya kan ke lentia jongi udebet ukran chapang umshim lakran uneu nong rai nu debet umshim lakran chapang ka jing jarang khat hak jing ya inti jongi lane katak accident handai debet ong bok pa jongi ubaha beneng ukmi thu yangi man la kasngi man la kamit bat ekta lenti ke ukmi ula da pen kre lupa ya gajing im jongi kum kibriu kumta ke para bangai bi au tra ba ke para ke perjo ngi da ban sotu ya kan ka wei ba ka wei ka sngi ka bangi de ban yat ka de ka sngi ka bangi yat rengkat bat ublai compare langi de banyat galenti joga jing sosat compare langi de banyat galenti joga jing tenju compare langi de banyat galenti joga jing smosi abaki ummat kiwan ban tu hikmat ke jongi lane galenti ka bangi de ban ki ban mat ke jing soba ke jing somet ke jing im jongi tutip boblay ula pen kret upa barke baro kalong
hagakti kabak rabor ka jong utrai sep ki para bangai bi jong utrai haki senam ki belalek no jaga jing im jongi ngila ban mat ka jing sosi haga jing im jongi ngila ban mat ka jing jaumat ka jing pat danut haga jing im ka jongi we we le seng ngila ban mat ka jing kemen ka jing sngau pha hande to tip bakita ki ek baro ki bang ngila mat ki dei ki ba utrai ula dep bu lupa ula pen kre lupa ya ka jing im jongi we we kum ki khun ka jong play hang ni asla perthai upol ong na ka chiti skinong room kat ka ba phra kat kalnong ka ba phra kat ka ba phra ong kumni ka chiti skinong room kalnong ka ba phra kat ka ba phra ong kumni ban ya tibru bagi ai ke ru baro kia tre ya ka ban pen bha ya kita ki ba ie ublai ya kita ken ya ki bala khot kat kum ka jingthmu jong u ki ba wan ja ga jing im ga jongi kilang ki jing ja ki ba ukwa ban pen bha yanga ban yangi nyamar ba blay u yangi ong ga katin ga jong blay bara ba blay u u khot yangi kat kum ga jing thumu kat kum ka plan ka ba u dei ban pen ya ga jing im jongi hang ni asla pertai ki para bangai ki perlok ki prajo kum ki khon ki jong blay hagan ga jingya lenti jongi dongin am khi kuslai hanle to ngate scam how try da ka dono chung ubaro la kalong ga jingya lenti ga basngau tanat la lang ga jingya lenti ga bam sngau tanat ga jingya lenti jongi ga bawan ja ga jing im jongi do tip how try ula tip khamba yaki ai baro hare ga badon kam kalong ta bangin shani alot hau blai uba tip khamba ban pen ya ga lenti ga jing im ga jongi bat shu ne ga bentang ka tin ga jong blai utrai ru usngobha ladangi pen ko ngu banya ga lenti ju ta jujia ka julong gumaki kimi ki kpa kisngobha bar kisngau tanat lara ki khun ki jongki ki pen ko ngu haki tat no tam no pa jongi ubah beneng utrai no pim jongi disgrace udah ngau bha habau yo yangi bani ko ngu yo hakan ke lenti ke ya ka jongi mangako ban keli kan ka por kat nungut nangi ngila ju pen shot score ya ka sur ka jong play uba ublay kren haga donut ka jongi nginom la len teng namar ba bun kisur ki ba sawa hagi tendong skor ka jongi ki ba sawa hagi donut ka jongi hagi jingmut jumbakat jongi ngim ya sngo su ya ka sur ka jong turai ba teng ni baklano ka lenti ka jongi namang ipen sa skor ki bun ya ki ba bun serta ki sur jongi ka jingi kan ka lenti ya ka jongi le para bangi bi jong utrai ke ga ngakwa badong ka badon kam yang ya preng ni kejingya lenti jongi kum ke brio ngidai ban pelet jemut tang ya ka we kasur lembau utrai unong prim jongi Jesus betar hadu ba nginarang ban pelet jemut ban pensa skor tang ya ka kasur ka bawan na ublay hang tang is ngau thu ya ka jing kodor jaga jing thumu jaga jing im ka jongi hang ni asla perthai baka sa pelong ru yang ba nangi bangin pen ko ngu banle ya kata ka baublay uthumu yang ba nangi barang ta nin sayo ya jing shem sko bha na u ka bamut ru dai hang ta la rangi la pen sha skor ya ka sur ka jong blay nin ya shem shi bon ka jing khu ka jing im jingi langi dai ban mat si bon ki jing le jing tinju ba bon burukam hande langi la pen sha skor ngila pelet ki jingmut ke jongi tang hakawe ka sur ka jong try unop im Jesus Christ hang takin mat ya ka jingsuk ka jingkemen ka bomla syuban batai utrai ukursian yangi hakane ka lenti ya jongi kum ke brio wat abangi ka lonru ong gani ka tin ka jong play utrai ukursian yang iru
hagar ke lentia jengi kum kibriu wat habangi kelon kai ga mo ko ban ong ne ka jinglong jing im jongi teng hakado dan bun serta ke jingtuna haga jing im jongi kibang himla ban batai bun sien ni ju kelon no ngim su thu mangi kelon ya syakmat si senjam ngisong bangila dai bangila ya han ngila baklana ke jing ya inti jongi gi kren skintin ijing kren teng ngila baklana ka jing kren ke jongi ngi perkhat sisin perkhat ijing perkhat teng ngila bakha ngila baklana akra ka rukom perkhat ka jongi ngilong kibriu kibaduna haga jing im jongi nama kata ublay usngotu bangilong tang kibriu ukwa yang aba dengi haga ke lentia jongi wah bangi kelon ukwa yang bangi yang aba dengi bun penjanai kaya ke pelong yang ni bangin kelon haga ke lentia jongi kadau kelong nama ka jing bom pikir nama ka jing bom husiar ka jongi kajing bom pek ngor ka jongi ngi jenthot no om tam ngi jenthot handrangi mensau ru akan ka jing ya inti jongi namar bangin pha shau trai haga jing im ka jongi hapren ka jing ya inti jongi hapren ki jing ya inti hapren ki jing perkhat jongi hapren ki jing kren ki jongi nimju pelet jemut soblai Handai wala kata lagi dia bernyat kena lenti ya kajongi teng habangi kelon kane kabentan ketin kajong blai kapan kan mau butrai uklepat yangi wala ka bakum kita ki kum kita ki jinglong ki mangi deban ya tengku aka jing im jongi ka kitab sam kan ba arfly ka khot ka arfly ka ongkum ni upan pai pat ya ka mensim jonga uyalam yang ka lenti ka hok nagam ta ka kerteng jo uyalam ma yangi ladang ila syania akan ka lenti ya ka jong habo klepat yangi apa nang jing duna uang ublay unyalam yang ya ka lenti ka hok bad kata ka hok kalong nagam ta ka kerteng ka jo bun pen pau lemba jongi sekiwei pat utrai pen yo pat yang aba nengi utrai ra biang pat yang aba nengi klepat yangi hamangi kelon ni jentot lanangi mensau kan gajing ya inti jongi ngimdai ban syakti nama utrai ulong ubador nangkat pangi haman la kelenti yat ka jongi totep open yat ma u ya jing im jongi baro baru khumi thu yang abat dengi haman la kawai kelenti yat ka bangi di banyat malaka minit malaka second malaka sngi malaka kanta ha jing yat enti jongi utrai ula khumi thu bat utrai unyalam ya kelenti ka jongi teng kelenti jo ka jing eru teng lenti jo jing yale ru teng lenti jo jing tenju utrai kular banyalam ngi teng iso du je men ru ka jing im jingi ngela so kulat ru utrai klepat yangi hapeng ki bakum kita ki lenti ya ki bagi di banya kitab sam kalau ka arfly dekat ka basar ka ongkom ni shisha langayat ya ka tem ka senghiu jo ka jingyap nganom setting ya ka basniu nama medon kat mame lembat nga udengdu baru shandu ki pentingan yang teng lenti juga jingdu kemen kabalang kum ka them juga serngil juga jingyap ndai ka tin ka jombe ka ong whatsapp tiang ki bakum kita ublay udon kat lembat ngi hakan ka lenti ya jungi bat ma ukular bolong unong kersian udengdu baru shandu uban pentingan uban nyalam ya ka jing im jungi dai nama kata ka daw ka badon kam kalong
yang ngaba ngi kum ki khun ke jong play kum ki para bangai ke yau trai donginya dana senda jong malaka minit malaka kanta hagan ke jing im bag jing yat ti jong ublay ukular banyalam ya ke jing im jongi ukular banyalam ya kan kasnam ka bamanta kasnam ka bangimpat tip ke jing yat ti ka bakum nu mi ha panyai handai ukular banyalam ya kan ke jing im jongi airu hanga bangi ya ke jing scam habangi shania haublay habangi IT haublay ni scam hakan ke lenti ka jong turai prabangi bi kanika jingaslok hakan ke step ka khot yang apa nengi dongi long slur bagin ya shaprang ban poi si ka thong ka bo blay uda snow bha yang apa nengi om kata ka thong ka bo sa kut no steng por handai ka thong sak ka lenti ka bo blay usgo tanat yang i bangin poi bakata ka thong ka long ka thong jong jing im ka papam chukut para bangi bi jong utra ba ki perlok ki perjor hagan ka lenti yat ka jongi to shania utrai to IT utrai wat ai bagi jing jin thut wat ai bagi mau khang haga jing im jongi kin khang i ka lenti yat ka jongi kin pen thut bangin nyet nyau nu blay ba em u blay ba shisha handai to tip ya kan ka we ba to pudang ya kan ka we kini ki mau jam kini ki mau khang kilang pen ban ki mau jam ban pen dap ya ka thong hang ne asla perthai ya ka bau turai ula khot yang aba dengi bangin pen dap to blain kur khu ya ka jing ya slok hagan ka stem to tip ya ka we pakai ka khubor ka khot yang aba dengi bakal lenti yat ka jongi ki brio ka de lenti ka bau turai un pen scam ya ka lenti yat ka jongi la long ka ni ka snem ka bangi ha ban yat yau mau jam u badang bun pa de turai kular un pen scam ya ka lenti yat ka jongi ka ba ka jing khot ka lo tongin ka ngu yau turai ngin pelet jingmut ya ka sur ka jong play u bolong mu unong lam ti bara pare ka jing yat ti utrai ong ngan khli utrai ong ngan doron kat hadu ka bawai no ka partai do blay kur khu ya kan ke jingas lok ha kan ka step tung ye duai nyangu ya me ablay kupa jongi ba habdeng ya ka ba me atrai bi malelam ya kan ka por shipor baginya slok ya kan ke jing sisa ka tin ka jome pan kan mau yang ikin kotra jus bi bakan ka lenti ya jongi ki brio kalong ka lenti ka ba me melapen scam haswa jongka namar kata ken kotra jus bi yarap bamangi kum ki khun ki jongme pakum ki ben rio barok satlak hagan ka perthai ginya ya akan ka lenti ka jongme da ka bangi shania tang hame ngi IT tang hame kin kotrai u bolong u nong kedau lenti ya kan ka lenti ka bangi di banya yang ni syakamat da ka bor bring ngi nomla bale kotrai gi don kam ya ka jing kersan bor ka jome hoj atra jus be se apre ka jing ya lenti jongi la ka lang ki snem ke bale nyo kotrai ngila de banya je gelenti jo jing ngila de banya gelenti jo jing sosi de banya gelenti jo jing jaumat ki bom ki balong gelenti ki ba ngimdas ngau tanat han king ko traji sui ki bagum kini re trabi ya rab bangin sngau thu pakta ki lenti ki de kum si benta
ki mau jam sya ka jing im ka bathamai ya ka jing im ka jongi ki breu hang dia sta parthai ki don rengkat ka plan ka jing thumu ka bakrau ban pen bahapat ya ka ni ka lenti ka bangin di banyan kan rat babha nama kata ai bangin song thu ya ka mon ka jome apre ka jing yat lenti jongi but ai bangin IT tang hame ya ka jing im ka jongi nang ne syakmat in syanya in IT tang me ubalong utrai unong up long brat jongi ubala kularingi banyalam ha ka jing sup ka jing tigan wala preng ki jing ki jele ki jing tenju babonjan ki bangin ban ha banyan tra jisu hikayangi bangin ko ngu ya me hikayangi king ko trai bangin sngo ka sur ka jong me king ko trai hang tangin ya sngo ya ka jing hun ba ka jing tigan ka mensim ha bangin IT ya la jong ka jing im tang syame sim tribe ye ka ni ka pol ka bangsa jong ka jing im jongi bangin ka lentiyat ka jing bangin de ban yat nang ne syakmat misani alut ko trai ha ka jing penyat ki bastat ka jong me ni pan ki ni baro ha ka kateng ka batyang ka badon bo jong trai no im Jesus Christ nadu bentaki arta bam cukut amen doblein kurku ya ka ni ki jing slok ka jongi lemah ka step ublei nam ta ka puram chu amen